Đang sang bài phi bảo rõ cho cái channel chungi cũng tam ta singi ne keren hagane video halor ka jingkla MP Badan Brom ka Jila Meghalaya i Dr. Ricky Ejeseng kon da bun ki bakwa bantip ka daw ka jingkla ka jong i but ha social media mentang ayo i don ki ba shna video halor kanero but don ki ba ong ngam kwa man pau te ka video hang ne te ngala man pau re ngam kwa man pau hang ne te don ki ba ong ba ka jingkla ka jong i tang na ka daw ba ka dus jong ka COVID-19 kemun kedua ka inject ka ba ngila aim ka por corona but bun ki ba ong ru ya kane ka inject corona kani ka COVID-19 haden ba ki bru kila inject ya kine rus ne marajar arpeo du snem mata arjar arpun ru la bun ha ki bru kila khlat te ingim tip ya jing sha perlok te kane ka jing sha ne ka thok ne te bat ki bong te bun ki bong ya ne te hang ne ka om ep kum ka proof ru mo ha ka international news ka BBC news ka news phareng ru kila pun pau ya kane kila tho hang ne ba ki brio kila aya ka vaccinated mo kibal ai vaccinated people kibala aya ka vaccine COVID-19 kin imslim tang po ubnai jun arajar arpeu nreu kila tho rumba kumne ka government kalpun pau ya kane ka jing shisha te perlok nim tip ke jing shisha nrei hak international news kalpun pau ya kane te ya jing shisha ta ublei ubatip ya ka jing shisha te nangai ba ublei umle kumta ka kam yada yangi ki kunjung ya jing shisha ta perlok nim tip ayu ka don shalendet te kane tangka jingpun pau ya phi mo thara philas ngau thu